People's Democratic Front lingbau ba auspicious lingdo mau plang secretary kala ong bakum ka party kanya kran biang halor ka village administration bill ka bertemu ban pen klan ya kariti sen charge nong kata ban khangla ya ka jingwan rung kertlap ki bender sya ka jella haba grand kilat pathai kubor halor ki mat ya kran election ki bala dap kata house nam arjar khat pra bat ki bamenta house nam arjar pulai halor ka nong rim jong ka party halor ka mat jingwan rung kertlap ki briu na bar jella uba auspicious ulo ong baka ina line permit kabala menjur da yung dorbar thau an ka jella kadai ka wei ka badan kambha hindrei kadang don ha ka jingpet bnya sarkar India ban menjur pentrei kampat ya ka ulo ong ru bahaka ni ka samay ban wan ka party kanya kran halor ka reservation policy ka mining policy ka employment generation policy bat ki wei pat government kala shim ye ki sinjam ki ba mo ki ba ka pusdang ban pentrei kam tenrei ni smutu ka LP ka de ka wei naki mana ki karena kau ini ki subject ka ba ni semua tu ka bandai ka kau ini ki tools isya ka balaban long mo ka ban long effective na ka benta kan ka issue te nga su i ba ka LP kan de kau ini ki tools ka mechanism ka biang na ka benta ban takil ya kan ka influx on governor sign ya ka village administration act ni ya ka village administration bill bakan long ka act te nga try hangtungin sa yo i mo ya ka function jong ki rambak snong ki jong dat nga try kumbang ala puli kat tu kan itri ki section ngam kan mau shu maslam ngam puli ngam kan mau ki don hi kat tu kan itri ki section ki ba mu urang ba snong la bang le na ka bentapan takil ya ka influx locally hala ki jong ki snong tungila on sim baga party kan ya kran biang VAB akan ni ka number 1 ho very much kadi ka bill ka badan kam hadu kata-kata mo kadi ka bill ka badan kam hadu kata-kata ban peskem ya ka riti sensar jong ka sensation sensar hima jongi ban peskem ya ka combat kendo bat siap jongi ni skutu bangi don kam ya ka village administration act mo ni community ba governor mo bel bakan long ka act ya ka party pitep bangi seng ro dinong rem ki peskem kumbang na pesong do kasni bala form ni ka party ka taklai poetry jong manai mas jong asnam arja khanyo bat ngila publish ru yang manifesto ko jongi na kamanta kanika sansna but kai ka pang shukwa ban ya phaidin kindiat ki kam ki ba ka party ka ya lenti ki sansna marsen form ya ka MDA government ila le chief minister ila la ai ki issue ka wei ka bidai ba ka PMAY ka jimpan jo ministry ban submit compulsory wadhar ya ka tang lai kren ban kerpat yo CM ba kin sobha ban pan ya ka exception na kamanta state ka jongi nama tu beri jongi ki 4 priang yo wadhar tinong tu pada yang keren ru ka bai di PDS sibun tadi ki issue ki ba involve ba ka PDS nang ta ka jingkio plat ke belai ba sibun tadi ki issues ki bedai ba ka power sector de nang tu piken mau ho ka tu ka senang mo ka bang keren na kamta ka CAA ilale chedu sedali na kalian jong ki minister jong party jongi mangagum general secretary ilale sedali but ni la long ru ya ka jingkio kendo jong ki NGOs ki ministers ki nongelam party haringkat ke jingi don lang deputy CM pat gilai keren pesyak pa kum ka party ngin yang rop norim bangin nom priang ban pendri kam ya ka CA haganika jelah ka jungi but deiru we ni kinong yalam jong ka party jungi ba ban dor balai yang ha te ke jingalang ban ong ba balai ngim sim kabu ya kan ka jingwan ka jungi ban dawai ka ALP te kata ka di ka we ka ba ngadas ngongu ru yo nong yalam jong party jungi to kopor bupat kum acting president dipikin maru ha ka baide bat kani ka EIA ni de ka party ka batang kani ka party jungi ka PDF ka bala pipet kat kum ke record ka bala tho ka ministry ka la tho shu CM ha ka baide bat ka jing yang persyak ka jungi ha ka baide bat kani ka EIA notification jo usna mar jar arpo namar bangi sutu ba kani ka notification ka khamma shu pani ki we ki bel ki ban sakta ya ka jing long kerpang jing ka chat benreu ti kata ka dikoi tapi pi kenmau hagi tegi senam kilo le ngila julet lu sya nehu ban ye bon sin pha ngam ken ladang am bakala lai sau sin ngila le bani kendu yo VC ngila tho ru sya ka ministry ban penyo yo vice chancellor bukura jong nehu te ngila request ru ya kan nehu to por dala ngila yo VC bakin bu shu gi department hang ni po shilong campus beratura campus gi department ki bathmai bat ngakwa on ru ipi trai pidang POE kini kinap lagi beladap bahkan nihu kala launch saya ke fisheries department betul kali kau ki department kapa ngila mention nak city ke bagi pak sebagai chancellor oh semua sipun ya ke Shardi semua ministry ke bala sim kam ya ketua jengker pat jongi de nang ta kiwe ki kam rumah ki ba ngila persang
ban peni haba bat kum ka parti ngala banong bang imde ka parti ka basu yang ban kan hagi social media berbor ban objek ya government la ne ban kran ni kini isu nrai ka parti ka persang ban kran da ka jing ka ba persang ban trai da ka jing stu jumut bang idon po ke MDA but kum ka parti hi na du president secretary bat bro kinong kit kam ka parti pun sien ni julet cha UCM pun sien ni ju ka du u bat ya kran ban address kini isu ki bo peroper den ring is mutu hi ba ha ka jing leti jung ka parti ru yo i mo ba ki bo pun kliki kam ki ba ngim pat la lorong tingi community bah kali ketam ko banwan la ki pai ba ki ai ke jing kersan ki candidate ke jongi ha kali election ngin sala ban tendur long ya ki tekat tu kali ki mat ki bangi ka parti ni so khia ba kita ki mat le se pin sayo i ba ngin sa mention ka manifesto jong kali election jong ni sunam arcara kulai mo kidan ki issue ki bamenta ni so khia mo conservation policy gede ko ka bangin hab ani kran ha ketam ko banwan nang ta ka mining policy gede ko ka bangin hab ani kran ha ketam ko banwan nang ta ka employment generation policy ka niru ka bangi kung ka party ni sutu padan kam kibe ki states klale ka di ka state jungi kam par post new ye ti ka niru ngi haban ya kran ti kidan sa kibe du ki issues mo ki ba ngi haban le den rai ka e ka bang kwa ban ong shai si ki pai ba ka long ba pi ya ki kamram ki ba ka MDA ka shania ka party PDF ha ka bade ki youth mo ka sports department nga sungo but nga ai ka chingiro ya minister jungi ba bantedor ibala persang lut ikilat klinti ban wanra ki jingmung toy ha bai de berka sports na kam tagi samla ba POE ba ka sports ha ka sanam kala kham kiu bat sibun ki development ka jing perlut ru kala kham mo kala kham don la dai compare bat ki bai pat kitam DPE ka agriculture department ki initiative ki bat mai ki ba ila persang de borobor ni kum ka parti ru iju ajimot se i ha bai de kini ki artli ki department bat iru kum nong elam iju shem ki ajimot jong ka parti ka jong iru ndrai ye ki wai pat ki mo ye ki wai pat ki department le si ki bom hap ha ka jing pet ka jong i kum ka parti tingin namla ban tuklar than bat ban oi e than ka shong ha ka jing start jong ki menteri ki ba bat ye ka tu ka portfolio kai den ndrai wala ka taru man ka por hi iju address UCM mo ni address UCM bo UCM un address yang tak issue si ki concern ministers ki ba pet ki tu ki si ki department te kata ketika ka bangi ngilaya linti ki santri islam ila kerman ba ki sansan wan kum ka parti ngendang la ban le sibun ki nak benta man kenti ko roi ka par bat kayo ko jogi nong song jo jelahi brokoi